Don kiba kalianga ya kane ke vepat ke jingkali. Hatu balik kibru hakapor bagi leit ban sya jingduai. Don kiba kalon syakamat, don kiba or syaden, don kiba yam, don kiba lanyar. Hatu kum ngintip bakadei umensim bakhoj ni umensim pamkhoj ubatre hapo jongki. Mentah tongin persyang ban skong thu syai bahaya kane naga Bible. Pimlap hae ru haka Bible balat ho bahaba urung umensim bakhoj habru ustang ban lebe. Hoy hagasngi Pentecost u Petros haba u yalap hakibru lai hajar ngut kibru kistang bangkren daut lej kisyukren daut lej henre kimshem lebe namar ngiyo ibun sin bahaya kene hakini kisngi bahabangi lej syaki jaka jingeseng lene syaki nukinu jaka man pelong jingduai bat haba kistang banduai lene kilej ban syak jingduai kistang baleniar kistang ban or bat kimla syu ban kontrol yade bat kilong kum kimrat hatu pijio iya kene pitip ni em bak mensim don arjat don umensim bak khoj bat umensim bom khoj kini ki don uwei syakadiang bat uwei syakamon haka jigim jongi bat hakapor bangile ya kanogono kam haka jigim jongi kamaman lagasngi kini ki arngut ki keren yangi berkumta ngile ya basnyu ne ngile ya kababa kumta ru habangi duai lanangi lej ban syak jin duai uwei na kini kindrung bat ki kontrol ya ka jinglong jongi langin long kum kimerat ban leniar lene kum kita kibadon ka bor halor lade lene kita kibala ban kontrol yala ka jong ka jingim ka khtien jong blei ka ongkum ne ha ka shthi ka ba ar sha uthimothi ka nang ka banangkong ka dakhot ka ba henio namaru blei shem la ai hangi ka mansem ka jing shapteng henre jong ka bor pat jong ka jing ich bat ka jingle adkar ka Bible ha khtien English ka ong sound mind lene self control kabamut bagindon kata kajing kontrol halor kamet jongi baro kumta haba urung uta umensem bak hojong blei hangi ni hap syakmat bat ngidem kho asiu banduai namar ba ublei upung kendu yang ngi sipang ka pop bat ka hok bat mentah haba urung uta umensem bong khoj pat ni kalon chadin bat ngi jakno ya kata kajing tip bru jongi bat ngimla syuban kontrol ya kamet jongi kolong kum katu kading ka bathang rehemba Henry habangi mi syabar ka ying mane ka jakno kata kading bat ngilong biang kumjo kumbang julong mansua Henry lada urung umensim bak hoj ublei hangi ngilong ki bajai bat habangi mi na ka ying jo ublei habakal air ka be hangta ka hem syu kata kading bat ngilong kum kita ki kristan ki balakha arsin Henry haba urung uta umensim bom khoi hangi ka jingkala kalong tang nabar ka baki beru ki la ban yoi kumta ngan ongi pi ba bagi rong kita ke mensim hapo jongi ngide ban tes ngide ban tenjo yaki la kalong ke bawan na ublei ne kata ke bawan na usoitan ka khtien jong ublei ka ong ha ka siti ke manangkong uyones ka nang basau ka dakot ke manangkong ka ong kumne go heb bai wat ngej ya ke mensim baro Henry to pin tenjo yet ya kita ke mensim la kalong ne em na ublei na ba shibon kinong itu lupa balam ler ki mitno syaka perthei larapi kuat mentip kumno ublei ukhot ipi sapek yakani ke video papaw syaka diang jong ke screen jong pi lene pilaban page yakani ke video ke papaw syaka mon jong ke screen jong ke phone jong pi ngin second do ipi hakata ke video lene hakibi part ke video nak mentah ke borong jong ublei amen bat amen